Jantia Student Union East Jantihil Circle balalam khamadu President Usamla Livingston sama mentakasi kelalit bu dakador khasa khamadu Deputy Commissioner ke East Jantihil District ha kabaka seng kadawa badai banbat no entry ki kali he ki bayat Hasurok National Highway 6 he East Jantihil District nadu kapor nyo bijim step hadu kapor belong school ki khana kata hadu kapor shipau bijim step khanang bakan numbu jingma ya ki khana school Usamla Livingston sama open pau ke jing sokya ka bakra halor ke jingja ka balaja menta ka stem hasorba cleariat Hasurok National Highway hajan ka school Holy Family English School cleariat ha ka ba ka we ka trok ba kit jingket kalayat na kalyang ka bomday ne ka wrong side ba letenra ya ka we ka kali bolero bat ke jingya tenra kala long ter saya ki we ki kali ru bat ka ne kalaja ha ka por minstep ha shaban stang school ki khna ubanya ya ka bolero uba el lingkoi ula shitam malu mala bat ka kali ba unya ro kala julor bat ki kali ki babot na din ro ke la julor hakawai pat kalyang uni president ke JSU na East Jantihil Circle ula pen pau ke jing sotanat ba kam shamla don kanu ke jing jaba snosi ik khana school ki bedang mud bandaj school bat ya ki riu ba ki badan ha ka te ke jaka Kadkum kador khas ka seng ka pen pau bat ong ba ka jing yat ki kali he ha ka por minstep bat por ba wai school ki khana ka bu jing ma ye ki khana namar ki linti yat ki jat ne footpath bat ka surok ki long ki bam shnga ni ki khana ha ka ni ka benta jong ka surok National Highway ha klerian kaseng ka kintu yo Deputy Commissioner ba unle kham kloi ban te la kam ya ka jingya ki kali he kham tam ki baket jingket khanang banwan ra ya ka jingshnga nya ki khana school habakran chi ki pathai khobor Usamla Livingston sama ula ong balada Deputy Commissioner umle halor ka ne ban te la kam ki kali he ha ka por mistep shaban long school bat por janmiet bawai school na kalyang ka seng kan sa shim hi ya ka sen jam ban le halor ka ne bat shu ukinturu ya ki banshim khia bha bante lakam mi ki kali he kham tam ha ki jaka badan ki school but ha ki jaka balong khap nya khanang ban lat na ka no ka jingja basungsi ina kaliang yang ka Jantia Student Union da snyau khia jorwa kani ka jing laluti yang ki ni ki trok he le ki gri he da panman ki ka jing julor ka wa chalandat ka wa ye de tangu yi pai kam kini wajah ni kerpat ya audisi wala da kami ba ujia te dau po chai jing munso jing musnam yang kita skur karo kamte ina kaliang yang kaseng da wajur ya audisi wa upan sange no ya kini kitrok lene kini ki geri he haki pornya waje workshop gi da keno entry dep mete da haden yang kate por yi uplat yaki chpa waje cheneng ha man kena skur de kani kajing dawa yang i kam kaseng da wajur wala da audisi him action ya kini ki kam dei nakaliang yang kaseng imban sei daule ya ka kam ka wato ule ya kini da kitau ki wa i kwa nakaliang yang kaseng wa kinu ki thau ki wa amskur kinu ki thau ki wa khnya te hap khang ya kini ka jingla luti yang kini ki truk lene kini ki heavy load ha ki por ki wa manskur yang ki khna